Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kani Batisi TV bat pirang pet ikimat kiman. What happened ka Jymmang biang the continent but shim lala ban pinki yekiti jong u. Uniu kena ulala pendep ya ka Matrik da ka Thoh Eksamin da ka Kjat. Uniu de kam kraw sotun ukun ba ar jong uba dap board nong dahar bar ka kong tip lang sotun kiba shong kiba sa harngi shilong pom la karai. Ukam kraw de kena school jong ka lum shilong higher secondary school kabadan ha pom la karai liulong. Ula pas ka Matrik ha ka second division but ula yo san pusa percent. Ula yo distinction ru ha ka health education. Kaya challenge jong u ha ka jingim. It's not easy. Kam le ka basuk for him to adapt bat ki para class bat ki no hikai. Tekan kalong pat ka jingman ka ba kraw ba ki no hikai leng ba trace tom la ban adapt ba kam kraw kena bodon ko bodon bukon bot tip ha ka liang ka akor ba ka jing pulih. Kano kalong jingman ka ba kraw kam kraw long nuksa om tang ya ka skulum sulong. Ndai ya ka im lang salang hibrakwai. Bom dai ban don kanu no jing sko PRM. Ngingi de kibriu ngilong kaju mdan jing PRA ru em. Ledo jinglong jing PRA jinglong bo play lo thau kerpang. We are unique ni peri we pat. Don ki ba start hadu kata kata. Don ki ba lot hadu kata kata. Te kam proud don ka jabin ka klan ba. Kat ni kam dai ka masuk kam krawan pass Matrik. Nadu nursery, nadu class A, hadu class 10 kam dai ka masuk. Not easy kam dai ka masuk ba. Kene motivation kene jing I mean same weekend. Ban pass Matrik da kene jinglong ba kerpang ba thau play kam dai ka masuk. Kene a great example. Dong ye tap kti bang I think tap kti ba jam. Kumba shispa angut ki Samla ki bakwa ban pendep ya ka Bachelor of Education kila yang lain lepa nadu ka Porsche tengsenya ban yol ishim form na ka PGT College sa Shillong. Kinong yalam jong ka Kasi Students Union na ka Tanan Education Cell jong ka KSU kila let ban yakendu ban IMCM yakini ki Samla. Ka KSU kala penpau ya ka jing sngau lengo bakat ka juk bamenta ka PGT College kamla ban ai yaki online application form. Long kai ka bas ngolongo bakat hakum kani ka juk ka bamenta haka bangi sakhi kelang ki institutions ki badan hakari ka jongi kila ban ai online mode lani online application balai batang kani ka college kamla ban le penta pat balai ba kita ki forms ki baki ai kilong very limited ha baki atang sans pa tali ki forms let's see kumba shula banong baladon uno lani kanu unu ka candidate belum deserving ban yo hakani ka college let's see na ki daw ki bomla ban kiar bonan mi hakani ka college ki ha ban dono ya kabha puli ka jongki Kabighalia Board of School Education kalapan bena ya ka result jong ka Matrik nani ka secondary school leaving certificate kumjuro ya ka results jong ka higher secondary school leaving certificates arts ka Matrik ka Samradhya Das na ka Sherwood School tura kala yo ban bat ya ka kerdan ka beningkong kidan sanpui hajar arspa praphongut ki khna ki balaya khun ya ka Eksamin Matrik na ki hndriu spa sanphunriu tadi ki school hndri ki bala pas ki longtang arphunriu hajar hndriu spa arp khandai ngun ha ka HSSLC pat kala Risa Lamin na ka Adventist Higher Secondary School Thatlas Ken kalawan ha ka kerdan ka beningkong ka Evelyn Francisca Kriam na St. Edmunds High Secondary School kalawan ha ka kerdan ka baar kidan arpsan hajar sauspa lai pasangut khna ki bayale ya ka HSSLC hndri tang arpho hajar sauspa arpsan ngut ki bala pas habaro artli ki Eksamin ki khna kan thai ki babat ya ka kerdan ka bahakaman ngin phai menta chi khubo na kalang ki benta jong kari kum kadak jing sa kan mau ya ka jing pli ya ka yeng dor bar ba jong kari ka ban sa pli ha ka arpu pratri Jymmang Menteri rang ba adu kari Narendra Modi un pelait ya ka pisanar ka bah nyop san tingka ha ka te ka pisanar kan donru ka dur jong ka yeng dor bar ka jing penmi ya ka pisanar ka bah nyop san tingka kan deiru ka jing sa kan mau ya ka jing dap nyop san snem jong ka India ka principal ba kanong hikai jong ka Bita Middle School ka badan ha Korita Panchayat jong ka Patna District ha Bihar kilayan ya hadu mandapoi sya ka jing kurup ba ka jing sho hap deng jong ki Kelasa priang ru ka video haki social media ka bapin ya ka jinga sho jong gini kinong hikai. Ka Department of Revenue Intelligence ringkat ka narcotic cell jong ka Mumbai kila yok kurup iki drugs ki ba shongdor hadu 6,000 sanspa kulur tingkan.
Yakini ki drug slathang hakas ngi tho dieng jong katayo ha MIDC kabadan hat taluja. Menteri Rangba jong ka Andhra Pradesh YS Jagan Mohan Reddy ulasam yaki pata jaka shaki sanpau hajar nyospa khandai phulai ngut kilong kmi ki baduk ki bamdan jaka ban snayeng. Kaladan kejing persya ka bajur na kinong rem jong ka Amravati Henry Menteri Rangba ula yat bet shakman bar ulasam yaki pata jaka hakas ngi tho dieng jong katayo. Ki khubo na kaleng ka prathai. Ka Russia kala pelat no shispa ngut ki shipai jong ka Ukraine ki bala shakem na bakmun. Na pedang kisispa handrengut kisipai prangut kideki officer bat kenai pu prangut bat kideki sipai langrun. Kadi kejing pelan no jong ke Russia ya kideki sipai kadi kejing keliang koidi ha pedang ke Russia bat ke Ukraine. Na du benai leber ar haduk menta kidon kumba ar hajar ngut kisipai Ukraine kiba ke Russia kala pelan no. Kejing pang corona kala sedang sapriang biang ha China bat menta ke China kala penkre ban ai inject tika salansar ya kinong song jongka. Kumba kalong menta kidan hadu 100% million kibrio kibala kempang bal alap bakila yo nyang jingpang XBB Omicron subvariant. La hukum ye kipat ba baki dai ban sedang no bandeng ye kimas kum kala jingada. Tikitu kilong kubor ba menta kasngi hakimat kiman kublai.